U Inglongpe Pik ha ka ktien Karbi bad u Lum Mawthatkba ha ka ktien Khasi. Une u lum u don ha ka Raid Kharpati ha Ri Bhoi District, Meghalaya. U don kumba 10 kilometer ei na ka sor Nongpoh. Da shisha une u lum u long uba itynnad haduh katta katta namar ka jinglong sharing jong ki ranab jong une u lum uba la dap da u mawsiang suda. Ki don ruh ki dak ki shin jong u thlen uba la shah pom shah pynïap ha ki por hyndai katkum ki khana poriskam kiba la ïoh lum. Katkum ki khana tang la ong ba une u thlen u la pynjot bad u la thmu ban bam duh ïa ki paid jong ka raid. Hynrei dei lyngba ka jingshlur jong uwei u khlawait jong ka raid uba kyrteng u Nokbe Khleng, uba la lah ban pom pynïap ïa une u thlen, bad haduh mynta mynne kine ki dak ki shin jong une u thlen ki dang sah halor une u maw. Une u dei u briew ba kyrteng u Nokbe Khleng. Une u dei u nongkhlawait ba pynïap ïa u bseiñ. Uta u bseiñ u long uba sniew, ha kaba uta u bseiñ u pynsniew lane u bam ïa ki briew. Ka don ruh ka dak jaka shong jong ka lok lane ka tnga jong une u Nokbe Khleng, kaba la tip kum ka Nokbe Pik. La ïathuh ba dei ha kane ka jaka ka tnga jong u Nokbe ka la shong bad ka la jah syndon, ym tip shuh shano ka poi. Kane ka dei ka jaka shong jong ka lok jong uta u Nokbe, ka shong hangne bad ka jah syndon. Te kumta ha une u maw la paw ta ka dur ka jingshong lane ka jaka shong jong kata ka lok jong u Nokbe Khleng. Ba kham phylla shuh shuh ka long ba ha une u maw ki jingïathuhkhana, hana ba ka sngi ka mih dang kham kloi ban ïa kiwei ki jaka, bad ka rong jong ki kjat sngi ha ka por mynstep ki long kiba itynnad shikatdei. Ki nongjngohkai na kylleng ki ju sngewtynnad ban wan peitkai ïa une u lum. Ki don ruh kiba da wan sah miet khnang ban ïohi ïa ki jingitynnad jong ki rong jong ki kjat sngi. Ki kwah i Bah ban ïathoh bad ka khun jong uta u briew iba la pynïap. I Bah, i hap ban leh ïa kata. Kane ka jingïaumsnam yn pynkut noh lyngba kane ka jingïathoh jong i. Nga hap ban leit. Phi ap ïa nga hangne. Dei tang ma phi ka kynthei ba nga ïeit. Phin ju klet em ïa kata? Kane ka jingpynkhreh ka la long kaba shisha. Phi hap ban leit noh. Ngam try ban sngewthuh ïa kaei kaba nga mut. Nga ong hangtai. Hangtai kan don ka jingïaumsnam. Ba u Shan sa ïap. U Shan sa ïap. Ynda i Bah i la wan shane, sa ïa peit. Lada phim pyrkhat ei ei shaphang jong phi, pyrkhat shaphang i Bah jong nga. Kane kam dei ka kam ka, kan sa pynïap shisha ïa i. Ka jingdom kan sa jah noh baroh hapdeng jong phi. Aisha, lada phi ïeit ïa i Bah jong nga, sngewbha kiar noh na i. Ym don da kiwei pat ki lad, Aisha. Lada phi ïeit ïa i Bah jong nga, sngewbha ïeh noh ïa i. Lada phi kwah ïa nga ban wan phai biang sha phi kum u rni jong phi, hap ban ïeh noh u shan jong ki bad ki. In ym phet shuh lada i tip ba i khyllung in pat hap.